Namar ka por ka dang duna sa tang kumba 3 minit ïa. Te lehse ki paralok kiba don ha kino kino ka bynta. Lehse ba ki volunteer. Te ynda paralok, haba phi wan thew ïa ka dohkha ka jong phi, peit ba wat nym pyrsad ïa ka por ka jong phi, katkum ka jingtheh ka doh ka jong ngi ki dei beit ki 1 kilo shajrong. Te wat nym kyrkieh namar ïoh bam ka por ka jong phi, lada phi shong khwai shuwa phi lah ban dait da kaba heh. Khamtam kine ki paralok kiba wan ban synran lang ïa ki paralok ki jong phi, sngewbha ban ïeng lypa sha kyndong namar da kong khwai ka lah ban boh, ka lah ban ïeh khnang ban lait na kano kano ka jingmynsaw. Nga pynshai lypa ïa phi ba phin ïeng sharud lane ki hep ki barit lane kiba tyrwa jingtyrwa.